Ïa uno uno u rang samla uba bhabriew, uba biang ka met ka phad, ka dur ka dar, ka burom ka akor, ïa uta ki shait khot u nai khatsaw synñia. Katba ïa kano kano ka thei samla kaba bhabriew jylluiñ lymphuiñ ha ka dur ka dar, ka rynïeng ka rynïot, ka akor burom, ki shait khot sien da ka Lukhimai. Kumta ha ngi ki Khasi, kat haduh mynta mynne ka ju don ruh ka por ba ka don ka jingïakop rang nai khatsaw synñia lane ka Miss Lukhimai. Te mynta nga kwah ban wanrah ïa ka khana hapdeng jong phi kiba ju kyrshan ïa kane ka channel shaphang ka Lukhimai. Shisien la don arngut ki khynnah kiba ïaieit katta katta bad ki bym ju ïakhlad lok kat sha kaba ki leit. Kine ki khynnah ki dei u khun syiem bad u khun myntri korbar ri. Ka kyrteng u khun jong u myntri korbar ri ka dei u Mahet. U la long uba sian bad uba jemnud eh. Kane ka jingïalok khynnah khunlung jong ki ka la neh haduh ba kin da ïa samla bad rangbah bha. Kumta ha kawei ka janmiet katba ki dang ïaïaid kai ïa kawei ka kper soh, u khun syiem u la ong ha u Mahet kumne: Nga la sngew kwah ban shang pyrthei noh namar ba nga la ngiah ban shu peit kai ïa kajuh shi kajuh ka shnong ka thaw, ki jaka puta kiba don ha ka. Ngam lah ban shong set kut shi jaka kum ka kynthei. Ki jingmut jingpyrkhat jong nga ki shu sahkut hapoh jong nga kum ka pung. Ngam ïoh ei ei ne ai ei ei ïa kiwei bad nga pisa kum ban shu her noh shaei re shaei. Imat ka don ka nam ne ka burom kaba ap ïa nga, ne ka spah ka phew kaba don shabar ri kaba kham pynkhih ïa ka jingmut jong nga, ha kaba hynne baroh shi miet ngam shym la nang ban ïohthiah, la ong une u khun syiem ïa u Mahet. Bad u la ong ruh, nga la pyrshang ban theh um jah ïa ki, hynrei ngam lah satia. I mei bad i pa tip kin shah ne em ïa nga haba nga kwah ïa kata ka jingthmu. Ïathuh lem mo, ong Mahet, ïa kane ka dei ka jingkwah kaba bha ne kaba sniew, ka mih na ka kamram kaba ap ne ka jingshlei jong ka jinglong samla hapoh jong nga, ong u khun syiem. Hangta u Mahet u la ong, nga ruh nga la pyrkhat la kham slem shaphang kane, ban ïaid kai pyrthei katba dang khlaiñ la ka met, ban lum jingstad na ka mariang bad sawdong kylleng, ban pynïar ïa la ka jingtep shaphang ki ri bad ka hima, shaphang ka jylli jong ngi. Nga sngew kumba ngi ïaksaid ha ka lyngnwiar jadu kaba pynshad ïa ngi hajuh pa hajuh man la ka sngi. Ym don jingim, ym don jingphylla, ki rong ki rup kiba ju ring ïa ka khmat, mynta ki la blad bad kim don dor ei ei shuh. Ngin pynskhem te namar kata ïa ka dohnud jong ngi ba ngin pyntyllun ïa ka shalyntem ka jingim sha jngai katba ngi lah. Katno slem eh ba ngin im ha kane ka pyrthei ba ngin shu pynsyrwa kai ïa ka por tang shi jaka. Nga sheptieng ruh ïoh ynda nga ïap ka mynsiem jong nga kan ym nang ban her jngai, lymda nga pynmlien lypa ïa lade naduh nangne na khyndew. Te ngan jam shaphrang la mih ki jingpynwit kiba katno katno ruh. Nga tip, la ong u khun syiem, i mei bad i pa kin khang ïap khang im ïa nga bad ïa me, ban ym mih na krung jong ki. Kumno me tharai ka bha ba ngan kohnguh ne ryngkang ïa ki hukum jong ki? U Mahet hangta u la da khan shiphang, u la ong, ka don ka pud ïa kiei kiei baroh, naduh ki jingthaw kiba rit tam bad ki sngewthuh ïa kane, bad ka mariang hi ka hikai ïa ngi kumta. Kumta kane ka jingïakren ka jong ki baroh arngut ka la rhem hai ha ka shadem kine ki samla. Bad ym don ba tip shano kan ïalam ïa ki. Ki ïaid la ïai sngap shi lynte lynti, khlem da sngewthuh shano ka kjat ka ïalam bad shano ka jingmut ka ngam. Kumta ha kawei ka step kaba bud, u khun syiem bad u Mahet ki la ïathuh ïa ki kmie ki kpa ïa la ka jingmut baroh. Ha kaba nyngkong kim shah ïa ki, hynrei ha kaba khatduh ki la pyllait mon sngewbha ïa ki ba kim kwah ban pynkoh ne pynkhrew ïa ka jingmut jingpyrkhat ba ki thrang. Ki pyndem mon sngewbha ïa la ka jingsngew baroh, tang ba kin im bad kin shem bha ki khun ha ka pyrthei. Kumta kine baroh arngut ki la ïakhreh bad mih noh bak jngai na la ïing sha ka ri kaba kim tip ne phohsniew. Ki beiñ ïa la ka nosib bad ki wad ïa ka jingshisha. Ki lum ïa ka jingtip jong ki na ka mon na ka diang, na u lok uba bha bad u nongshun. Ki khar ïa ka jinghikai bad ki kynshew ha la ka dohnud. Ki lum ruh na ki lum ki wah, ki khlaw ki btap, ki dieng ki siej, bad na ka sngi u bnai. Baroh ki kren jam ha ki dohnud jong ki. Ki kynmaw burom bad sngewnguh ïa U Trai Nongbuh Nongthaw Nongpynlong ïa ka pyrthei ka mariang, kaba ïar bad kaba phylla katne. Kumta ha ka jingïaid lynti ka jong ki ynda ki la ïaid kumta bun sngi bun bnai bun snem, na kawei ka jaka sha kawei pat, na kawei ka ri sha kawei pat, ki la leit poi ha kawei ka shnong kaba rit hynrei kaba pyngngad bad itynnad. Ki la ïashong ïing basa ha kawei ka ïing jong ka tymmen. Hangta ki la mut ban sah kham slem, namar ba ka long ka jaka kaba sngewtynnad. Bad kane ka tymmen ka shong uwei briew ha kata ka ïing, bad ka long ruh ka ïing kaba kylluid. Ka trei shitom baroh shi sngi ha lyngkha, bad mynmiet pat ka suh ka thaiñ haduh shiteng synñia man ka miet. Ka dieng bad u kseh jong ka kim ju lip shuwa ka shiteng synñia. Ha kawei ka miet u khun syiem u la kylli ïa ka tymmen kumne, "Balei mei hep phi trei shitom haduh katne katne bad sngi bad miet?" "A u khun," la ong ka tymmen, "lada ngam trei kumne katba nga dang shait dang eh, mano ban wan bsa ja ïa nga lashai ynda ngam lah ban trei shuh? Mynta ka miet lei lei ngan ym thiah haduh ban da shai ka bneng phar, namar nga dei ban pyndep ïa ka jaiñ ka sem jong ka Lukhimai. Ka long ka briew kaba bha bad kaba sbun ka dohnud. Nga dap nga biang kumne namar ka ai jingtrei ïa nga man la ka por. Ka pher bha kane ka Lukhimai na ki khun ba don ba em kiba nga la ïakynduh. Lehse ym don briew kum kane ha ka pyrthei shi tylluk baroh kawei. Ki tin nang ang bad ki tin lorni kim don ha ka shyntur jong ka. Ka im ha ka jingim kaba shisur shidur shida. Ka jingim kaba bha naduh ba dang rit haduh mynta mynne. Bad ïa ka jinglong sotti jong ka ym don ba lah ban pynbud nam, namar kam shong ha sla pyrthei kum kiwei pat ki briew kiba dang im bad kiba ïakhleh lang bad kiwei." Hangta une u khun syiem u la ong ïa kata ka tymmen, "Ym lah ngeit shuh phi mei hep," la ong u khun syiem, "ban don kum kata ka briew, te da kumno keiñ phi shem bad kata ka rngai?" "Ngam ju thok phi khun kynrad," la ong kane ka tymmen. "Ap lashai kata lada phim ngeit ïa kaba nga ong. Hynrei namar ba ka long kaba kham lehraiñ bieit, ngan shu pynrieh ïa phi ha kyndong bad phin dup ïohsngew ïa ki ktien bad ki sur ba jem jong ka. Ha ka por shiteng sngi kan wan hangne, ynda la palat leit lyngkha risai ki briew baroh hapoh shnong." Te kumta ha kata ka step kata ka tymmen ka la lum ka la lang ïa ka ïing ka sem baroh kawei, shuwa ban wan ka Lukhimai. Ïa u Mahet bad ïa u khun syiem ka la buhrieh ha uwei u thiar thylli hapoh kyndong. Ynda la dap shiteng sngi ka Lukhimai ka la wan poi shisha kumba la ong ka tymmen. Ka rit pah ka patiej, bun jait ki rukom pah, tang ban dem kiwei ha ka thied. Kumta ruh kane ka tymmen ba stad ka la thaiñ ruh da ki ktien, bad ka ïakren kai thlam shi thlam namar ka tip don mano ba nang ñiad syep hangta hapoh thiar. Napoh i thliew ba la pynpei khnang ka tymmen la peit siar u khun syiem bad u Mahet ïa ka Lukhimai. Haba u khun syiem u ïohi ïa ka dur ka dar bad u ïohsngew ïa ka ryndang ba um jong ka, u la jan mih napoh kata ka thiar bad la jan khlem raiñ ei kata ka tymmen ba pynrieh, lymda dei ba u pajut noh u Mahet. Ha ka sngi kaba bud ka Lukhimai ka la wan kai biang sha ïing ka tymmen kumba mynshuwa. Te katba ki nang ïakren kai hangta, u khun syiem u la leh mynleh kumba wan donkam aïu re aïu sha ïing kata ka tymmen. Bad ki la ïashongkai lang hangta baroh lai ngut. Hadien ba la ïakut ki nia ki jutang baroh lai, bad baroh khoit bad ba la ïathaiñ suhsat bha ki ktien ki thylliej baroh arliang, ka Lukhimai ka la ïeng joit bad ka leit phai noh sha la ïing. Hynrei kumba por bad ba thaiñ u jyntang pathaw ha ki thynram dieng, kumta ruh ka la sdang ka jingïeit kine ki samla, ka la ïathaiñ suhsat bha naduh kata ka por. Kumta u khun syiem khlem da sngewthuh, u la bud bad leit on ïa ka. Hynrei ma ka ruh ka pdiang da ka jingsngewbha ïa ka jingleit ryngkat bad u. Hynrei ka tang shu poi hajan kata ka pung ka la ong, "Katto ngin ïa khlad noh, namar ka ïing jong nga ka long hapoh ka pung. Lada phi kwah ban ïashem bad nga, phin sa wan hangne lashai kum ha kane hi ka por, bad ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingim jong nga baroh." Bad hadien kita kiei kiei baroh ba ka la dep ban ïathuh, jlang ka la ryngkoh bad ka la noh shapoh jong kata ka pung, bad ka la jah jar. Hangta u la ïeng lyngngoh shiphang bad um sngewthuh shaei ka jah ka Lukhimai, u khun syiem bapli. Ha ka sngi kaba bud u la leit ap ïa ka, shuwa ïa katei ka por ba la buh, Bad ynda la biang la ka por ba la ïabuh, ka Lukhimai ruh ka la wan poi bad ka la wan mih hangta. Ynda ki la shongkai shiphang, ka la sdang ban ïathuh ïa ka jingshem pap baroh jong ka ha une u khun syiem. Te paralok, yn dang bteng ïa ka bynta kaba ar.